Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kinongilam ka Voice of the People Party ringkad bat ka VPP Women's Wing. Kilalit banyak kendo ya umentri ketenat Pule Puthi uba lakamen rumbui ban pensngau ya kijing ha kabayday bat ka University Grants Commission pay scale. Habakren cikila patay kubor uba Bright Starwell Marbanyang UMLA Kamaulay Constituency uloong bahagi ni ki Arsnem balalit no kum kinong hikay ha ka Deficit College bakiyo ya ka UGC pay scale laong ru ba kabasngo phala haba kilayo ya ka shithi thungkam kam de shu ha ka UGC sanction post laong ru ba kani ka Sorkar kampai khmat satya wat hadin sanpho tali kisnem kam shum lawanra ka jingkala kumban chikdo kani ka deficit grant aid system kade ka baka Sorkar ka persyang banwanra ya kani ha ka bayday bat ka higher education bat ha ki college kumjo ka baday hapo ka jilla Asli nak kalian ngejungi kum ka parti haringkat ki president dan secretary jong ka women's wing ki bidon kat lambat ni yuan bani kendu you honorable minister of education iba lakmen rumbui ya kaban penpau kat tu di ji sukhya nak kalian ngejungi habidi bat ka deficit grant aid system ka ba UE ba ka nak kalian jong ka Sorkar ka persyang ban daidiu ya ni bat kani kan sekta pat habidi bat ka higher education hapo kani ka jelah ka jungi te ngiwan namar blai hakini ki arts nem nice nem ki blalik no kai ki bangi ka lomba kum kino kai hakini ki deficit colleges mau ki yo ya kata ka UGC pay scale then rei hakini ki arts nem nice nem ka recruitment ki ba kat ki badon ki ba yo rei ka supla ka lomba onda kila yo ya kam haka appointment letter ka jungki kam de issue ka UGC sanction post rei kala kala kumui pat dia kata nak kalian ka jungi school ba kata kan Ktah shibun ya ka quality of education hapo kan ka jela ka jungi namar la da yong ho nya appreciate ya government ting ba ka jungi jungi banong ba government ka sokhya ya ka jinglong jiman jong ka education hapo ka jela ka jungi rei ko ka bangi nak kalian ka jungi ko ban bu ka long ba mo la da pi ko ban improve your education you have to attract the best you have to attract the best ha ka teaching profession teka wini kita beli ka attract ki babun ka teaching profession ka kata ka bangiyo kata ngiyong kata ka UGC pay scale dan ri menta kani ka Sorkar ka persyang ban pendu no ya kata kata ri ba nakalian ka jungi ngisgo ba kani kan sa kan kata mar beli ya kani ka UGC skill of pay la introduce ya kana do kat kandai spa new pesan baka jitu ko ka hi kalong ban attract ya ki good teachers mau hagi tu por le se la ring keren le se ki babun na ki pardo prasam ki jungi le se ki don qualification te ban attract the best ke government ka ora ikan ni tedin makatau ni ke mau ki por ko masya ki babun ki no kai ki colleges ki babun de ki dik ban bar kilawan kila yarap ni sungu ki tu ko por remen tapan ke basuli ngo kalomba onda ki kun samla ki jungi ki pardo prasam ki jungi kila tristom kila kiu mo kidon the required qualification henry mentapan rade ka paling sungi pan 50 years kani kham kala kawai ke government hadin kawai government kawan ki kham kata nama ki stu nama kita ki bahaswa ki i jingai mo kum no ban improve ya ka education po ka jala ji kani kawai dan rei kum mangi i mentapan kani ke government kali kuno ka persyang ban weng no kata tengi ngisko ba kani kan daidiu habidi bat ka education hapo ka jala ka jungi bat nak yang jungi ni persya jur dia kata te kata kadi bangi kwa manwan bat ni persno ya education minister Amerika janmian kumba ka jingi kran ka jungi education minister open power jing so kia mo ba government ka la shim shibun ki steps to ngatai ta khong ha ki phiru ki mo ki media person ban study ki steps ba government ka shim le tang away pi nak kalian ka jungi ong to ia appreciate da government ka sokhya nei tang ba ong ni dei ban ni ken mo ba ka government ka long serious ba ka government la ka ong ka sokhya education kuma ong pin do mane ka di ban attract the best and one way ban attract the best ka di gani ka bala asam pusnen la don dan ri ya kata kani government ka pasyang ban weng no te kum ba ka long ngani thu ipi ka kata ba
hagini si banta ngiyo shibun ki complaints na ki school what hagi school mo habi di ki deficit post what adu ki school nata ki college ki palok ki jungi manta ki bala shong than don ki post manta la komba license bakla la license perkat mafi deficit school berkumju ru haki deficit colleges la shong than hadu manta kim pat thet te kum nongin community ya ka quality of education la kalong hapo school la ni hapo ki colleges But sekolah ka pi jing don jong ki ka mo ka deficit system la hari ki school ni bet la sor na nong kandong dei ki beri ki join bet na mar ka salary ka biang ki ka benefit ya ka society jingi bro ki beri jingi tang sor dari sanong kandong ru ke UGC pay scale ru kumbayong I emini mentan kalong ka jingtumu right from the beginning kadai ban attract talent to the profession ban attract good people ban want to teaching profession de kumbakalong menta government Ktah ban do away with this UGC pay scale nei kapa ngi na kalian ka party ngi so ngi meha na marba la pile Ktah the government Ktah ban improve your education at the same time they are trying to do away with the UGC pay scale kata kan impact sibon your education ka state but kan long kaba Ktah sibun ki kon samla jungi barang ni ta sakmat barang kiu ne ki barang pas ki barang yo ki kiri ki ba pher ki pas ka net ki pas ka PhD ki don ki publication ki jong ki dre menta da ka government ka le company de kanum attract you but ka teaching profession kanum long shu kata ka balong permanent mabun kim chuan be ka jakari temporary shelter kitang si ola choi kin no ni kom ka party ni so bangi mi hap ya kan tai de jingwan jongi bani kedua minister yes long keladon kan ni dei bali lada pikwa manong ban improve mo fi create ki post ki bathamai ru mo dingba ta ka people's college lane ki bopun ki we pan te extend ta ka ju kan segini ru mo da ka di ka ju hi ka UGC pay scale shakita ki we ru kan kata de ka ba nakalian ka jongi kum party ni so ban ben pa ndai manong ba ya kani ka baladon ka ba mo ka di ka ba biang tam na baro kata ndai ya kani pi on improve pi weng no ya kata pi ora na ka ba mo ka ba kham hapu ka ban penduk nong ya ki nong hikai ya kani kan no attract ya ki good teachers the best support teaching profession